Hello paralok, kumno phi long? Te nga ngeit hapdeng jong phi ba don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah mo. Te paralok ba ïeit, nga ngeit na pdeng jong phi don ba kmen bad don ba sngewsih. Tang ba kam lei lei, kiba kmen nga support ïa ki, kiba sngewsih ruh nga support ïa ki. Namar ha kane ka pyrthei kaba ngi im, ha kane ka stage of the world, ka saro bad ka happy ki dei kiba ïaid ryngkat ryngkat ha ka jingim jong ngi u briew. Te kawei na ka video kaba nga kwah ba ngan ai ïa phi ka dei ka video kaba long khlak khlak dei. Te kane video kam thew ruh ïano ïano, hynrei katkum ka jingmut kaba don ha ka khlieh jong nga mo. Nga pyni phi, nga kwah ba ngan ai phi kawei ka jinglong jong ngi ki briew mo ha kane ka juk ba mynta. Te kawei na ka mat kaba kongsan ka dei, how the boy propose the girl and how the girl accept the boys. Baroh na pdeng jong phi mo, phi la ïohsngew shaphang kane ka kyntien. Hapoh jong ngi mynshuwa mo, ngi da phah kylli ïano ïano ïa ka kynthei mo. Lehse ngi phah lymba jong ka, ngi shim ka kot soda, ngi thoh dear friends lane dear kumta kumta, dear u dieng u maw, dear kumta kumta mo. Te ka dang ïaid ki por ki sngi mo, ka jingim jong ngi u briew ka dang kylla haduh katta katta. Bad mynta ka sngi pat nga wanrah ïa phi kawei na ki modern period kaba ngi lah ban ong mo. Ha ka juk jong ngi mynta mo, lehse kaba ngi lah ban ong kum ka ancient period ka la kut, medieval period ka la kut. Now, today, modern period is come. Bad ka la wan. Te kawei na ki jinglong jong ngi ki briew mo, kumno ngi phah kylli ïa ki kynthei mo. Lehse kumno ki kynthei pat ki accept ïa u shynrang. Te dei hangne kein ba nga kwah ban ong ïa phi mo, paralok ba ïeit hangne. How the boy propose the girl and how the girl accept the boys. Please listen to this music. Okay. Sngap ïa kane ka jingrwai mo. Kumno u Bah Yu Ansun u ong ïa, kumno u Bah Yu Ansun mo u ong ïa kane ka kyntien. Te sngap paralok ba ïeit, hangne nga kwah ba ngan ong ïa phi kawei. Phi la ready? Kumno mo ki shynrang ha kane ka juk mynta mo ki phah kylli ïa ki kynthei tang la ka rukom, tang la ka rukom kren lane kata ka automatic kaba ki lah ban ong. Sngap mynta nga kwah ban ong ïa phi mo. Peit shane peit. Lada phi tei nga em, kat kaba phi kwah ngan ai don. Aha, my God. Tang la phi try em ïa u shynrang em, kaei ba phi kwah phi kynthei. Ïoh lut, bam lut. Chaw ruh ïoh te, momo ruh ïoh te. Te sngap kein. Kaei u shynrang u tyrwa ïa phi. Song jaw ngan ai, song jaw ngan ai. Tengah ruh ngan ai, malai ruh ngan ai. Tang ba ïa nga ban long ïa ka. Sngap. Ki kynthei pat mo. Kumno? Lehse ki ibang ïa u shynrang mo, tang ba kim nud te ban pdiang. Kumto kumto mo, namar u shynrang jong ngi im shisien ba u la mut ïa ka kynthei um phah kylli beit dei. Hynrei te ka kynthei pat ba u shynrang u wan direct te kam nud te mo ban peit pyrshah mo ïa u, kam nang, kam nud te ban ong, haoid, haoid, nga pdiang ïa phi. Te ka shu leh mynleh kein kumne mo, sngap. Namar ba nga ïeng ïa phi. Wat mut ka kynthei. Ka kynthei kaba la ibang lypa em ïa u shynrang kan ong beit kumta te. Wat mut. Paralok ba ïeit, kane ka dei ka jingrwai jong Bah Yu Ansun kaba sngewbang haduh katta. Te peit kein. Ka rukom leh jingkynthei ka pynacting bha ïa ngi shynrang. Sngap kumno leh ki kren kumne. Wah, balei phi kren kumta? Nga tip. U shynrang uba don ka main. Rangbah mo kaba ki ong mo. U briew uba la kit ïa ka lyngkor, ka lyngngiang, ka longsem. Lehse u briew uba la biang ka pura ka snem mo. U haba u phah kylli ïa kano kano kynthei, u kren kita ki ïa kyntien, ïohsngew. Shisien te phi sa ïeit ïa nga. Kynthei pat mo ba leh acting te, leh no. No. Shynrang haba u don jingïeit ong yes em. Te Bah Yu Ansun ruh ong kumta te. Yes. No. Yes. No. Don't say no. Kumne kein, don't say no. U shynrang u ong. Te kumno pat phi ki kynthei phi hap ban pyrkhat. Kane ka dei ka jingrwai jong Bah Yu Ansun kaba sngewtynnat haduh katta. Haba ïa nga em shu man dong, nga pan ïa phi nga nang iman, ba la phi nang paralok ba ïeit hangne, kane ka dei ka style jong ngi ha kane ka juk mynta mo. Kumno ba ngin propose ïa ki kynthei. Then pat ki kynthei pat hangne nga kwah ban hikai mo. How do girl accept the boys? Bad te hangne kein ba ki kynthei ki accept ïa u shynrang. Te ka rukom accept jong ki kynthei ka long kumne. Ki kynthei pat bunsien ïa u shynrang ki leh ha kano ka style. Lada u shynrang mo uba la ïar ka jingmut ka jingpyrkhat mo, lehse uba don kata ka mind rangbah kaba ngi lah ban ong. Te haba u phah kylli ki kynthei, ki kynthei long kim pdiang mo ïa u. Ki itynnad ïa u tang ba long kim nud re ban ïakren pyrshah. Te shynrang pat mo, namar ba shisien hi ba kynthei kam treh, u ïaid noh la ka jong ka lynti. Te ki kynthei pat barabor mo ki shait babe te. Ki shait babe te ïa u shynrang haba u phah kylli. Te ki shu leh acting kein kumne mo. Peit. Tell me, you love me or not? Yes, I love you. Jani. Te hangne kein ba nga kwah ban ong ïa phi, ki kynthei barabor haba ki ïeit ïa uno uno u shynrang mo, ki leh ak bha dei. Bad dei hangta kein, da ki ang makna ruh ka don ka por ba kin accept ïa u. Te paralok ba ïeit, please share, like and subscribe this my video. Namar kane ka dei ka comedy jong nga mo. Kam thew ïano ïano, da bakla, map.